Hai perlong, menta ka video ngan batai pi, balai ka kiat kan perlong ya pi ban buat. Haswa kan epi di ban subscribe ka channel jonga, lada pi long ki batamai ha kan ka channel jonga. Ngashimi ka por jong pi tang kendian, WhatsApp ka ni video khanang mapin yo jing tip ha, lada pi jumat teng ya ka kiat. Ka kiat la ne ka ethanol, ya kan ka ethanol lashna ka tok ne, da ka carbon atoms, kala ban pen buat ya pi, perlong. Bon sing ngi sait khot ka kiat la ne ka khor, lashna da ukhau bat uthian. Bat ka pen bu ajp ka simplicity jong ka kiat ka lai direct sha ka membrane jong pi bat ka shong ha ka jibing jong pi bat permi shibon ki jing trekam sniu lada yenu jor bat ki we le se kum ka clinker molecules ka ban kong ka rung ha ka po bat ka jip ya ka da ka snam lang ba ki snir terlian bam bat kham tam ha ki snir rit ka jing long jong ka po barbor ka yairap ya ki jing bam bat jing di ban rung sha ka snam hadin ba pila da bam une u pylorix pintar une u yara ban pen karya haka kpo na kisnirit bat khang no kumta ka jingbon jong ka kiat haka snam hadin bapi ladap di lada pi di klem ka jingbam kan kata arsha ya pi ka kiat karung na ka snam bat ka leit shaki we ki comment lana kitor kanuksa ka hado not bat ka jabing kamtam haka ban kong ka kiat ka hit chwa ya ka snam bat haka ba arpat ka hit ya ka jabing jong pi ki ensan ki rap ban pen pat ya ka kiat haki arbanta haka banang kong ki khot ka ADH pen kelas ka kiat bat shaka aldehyde kene ka long ka bi enzyme ki khot ka ALDH pen kelas ka bi acetaldehyde shaka bom don bi kata ka long ka acetic acid haka cukur kom ka snam ka sarkulit udak not upendo ya ka kiat continuously henry haka banang kong upengkot shwa bat pentikna hadu ka no ka kiat kala da brung shaka jabing jongpi bat ki we ki khot men ka jabing ka responsible ya ka jinglong bat shakta haka kiat ya kata ki khot ka chimbuan ka kiat ka pendo ya ka break chong ka jabing neurotransmitter la neunong ai kobor gaba bat ai pemban da ka gas pum neurotransmitter glutamate kane ka penlong ya u nong ai message ha ka jabing ban snap jar na kata ka daw ka jabing kam tre kam shu bat ka pen bu ai bat kwa ban yo thia ya pi ka kiat kala ban kata ya nong ai message bat ya ka jabing bat ka kata aro ya ki nucleus kane ka pen ilada pi di kiat man la ka por ka long ya pi ban karni namar udah pemin unong ai kobor jang ka jabeng ula pan trekam ha ka kiat bat ya tho ba pi dei bandi man la ka por lada phim di kan kata ya unong ai kobor bat kwa bandi lada pi di slam pha ya ka kiat kan kata ya udok not bat ka jabeng jong pi bat ai ya gi we git khotmen bat kham tam kan pelong ya ka snam jong pi da ka gas pom